Kani ketika Pati CCTV. Kamin Secretariat ke baki babun ki hak sarkar kenthop na dok ki menteri bat ki officer ki syong trekam. Henry hinin ke singi ke pratrik ujembang ha ke wei ke benta jong kene ke yeng office jong sarkar la i gum kayo ha baki Paidbah ki buan ye kendo ya wei menteri sarkar ki la rung Paidbah ha ke Secretariat. Kini ki breu ki buan ye kendo yo menteri sarkar ba khmi ye katnat ki kam boarding ka jela bat kumcu ye katnat community and rural development uba sngap halang Dhar. Henry namar ba new menteri 4 saka office jong o kila apno habar ka kamra jong o. Kawai kepala pen isi ya kene ke jaka hanin ke singi ka daipat namar ka jing bom buram kini ki Paidbah ya kene ke jaka trekam jong sarkar ha ka babun naki kila si syong penwet ya ka yak kayang ji Paidbah khamtam ya ki officer sarkar. Karukom syong jong kiru kamlong ha karukom ka badan akor Henry karukom le jong ki kalong thik kum ba syong ha yo hahat bat don ru ki badem thia kai ru ha kene ke jaka. Kawai pat kablabu jingkili babun kalong bakhendiat sne menchua ka sarkar leng bakatnat Secretariat Administrative Department kala penmi ya ka kendon ban omsha ya ki Paidbah bandrung ha main Secretariat ha ka sngi ningkong bat sngi balang man la katayo Henry kumni kini ki brio pat hnin ka sngi ka badai ka sngi ningkong kilayo bandrung. Kani ketika Pati CCTV.